Yero Utroy, Hallelujah, para banget begitu. Ko kilong kpa bat kilong kami, kikun samlakan tebat cenderang. Haka baning kong ada sengau nguk yo belai, bat ngai nguk yo belai. Haka ni kapor ke bekenta, ngakuat ban ong ipi, ngakuat ban yetu ipi. Haka ni kapor ke bekenta, umen simakoi Utroy. Upen ki apo jonga ukun tu yanga bangan duai naka benta ka jongpi kidon na pedeng jongpi kilong kami kiba mat ika jing kuslai jingmon ka jing em ka jongpi pidon ha pedeng ka jing kuslai jingmon pi kurmar jingmon pi kia ka jingmon nga ong ipi hakanu kanu ka jaka ka ba pidon bat hang nu fidan pelait kapor bekordor jongpi bat nga hakani kapor syong nak jaga syong jongpi penrit yela de piro pendam yela de hau blai ya duai lang bat nga ngan kersyani pi ka jing duai ngan pendam haka jing duai nak benta ka jongpi hakani kapor ka bakenta nga ong ipi shua bangan duai menta jongpi ngadon ikintian ibalingkot banya sulak ipi hadin nangta ngan duai na menta ga jongpi shua ka bangan ya sulak ipi nga pediang sengau bahai pi kane kapor ngai ku blai i ipi ha ke kerteng ke batiang bat ke bem ke badan ka bor Utrai nang pem janga jongpi ba ulang u Jesus Christ kikintin ke jinge selok jongai pi kolong kami kidon na preng jong pi kelong kami pi mat ke jing kuslai jingmot pi don ha preng ke jing kuslai jingmot naman tau ulok jong pi kiaman sim naman tau ulok jong pi kuslai jingmot naman tau ulok jong pi kia jingmot naman tau ulok jong pimbet syuk ke jingmut jing perkat nama tau lok jong pi ngaong ipi kena kapor wat pen kuslai jingmut yela de wat pen kurmar jingmut wat pen kia jingmut yela de wat pen singosi yela de wat pen kuslai yela de habaka jing em ga jong pi kadon hapedeng ki jing at pitip menu balak bani rap ifi ngaong ipi ubala bani rap ipi tangu jisu tangu belai tangu jisu tangu belai ubala ban kersyan ipi ubala ban yarap ipi ubala ban aibor ipi shano pin pan like tang show jisu kan duai ta jompi hagani kapo ngaong ipi lada pi pediang ga jing duai nado menta wat kuslai jingmut syu nado menta wat pen kia jingmut nado menta wat pen kurju wat pen kurmar jingmut yelade pen bej ke jingmut jongpi pen bej ke jing perkat jongpi kumno pin yat kelenti utrai kumno pin syakri utrai kumno pin imbat utrai kumno pin sengau bahai kumno pin pelai im ya gamen sim ke jongpi kumno pin poi habeneng kumno pin yo im haka himau trai pelai kini jingmut jongpi haka lenti ke jong trai kidon na pedeng yang pi kelong kami pi kuslai jingmut namanta ki persa kurim ki jongpi ki persa kurim ki jongpi ki im haka dikiat haki kam sengau baha pertai ki im ke jing em ke bathala pi kalong kami pi kia ke jingmut na menta ke jongki pi kuslai jingmut na menta ke jongki pi kurmar ke jingmut na menta ke jongki ki wan man pun kurmar ke ingka sam jongpi pi super kat na menta ki persa kurem jongpi
mà phi bát ki persa kurem jong phi phim don kata ka jinga siêu thu jing mot phim don kata ka jinga dai jing mot kini ki jing ke phi mat kini ki jing ke phi kendu kini ki jing ke phi sham ha ka jingam ke jong phi kini ki long phi sngo hala di kalong kum don ke jingkit iba khia ka jingam jong phi kini baro ong phi mano bala ban ya rap ya phi mano bala ban kershan ya phi mano bala ban pensyat bor ya phi mano bala ban ai bor be ban job ikene lai tang u belai lai tang u jisu tengah ong ya phi ni ka bor ka kenta mare show jisu mare show jisu wan hau jisu pendam ka jing duai penrit lagi kejat ke jong jisu wat ika khamat ke job lai wat ika bor ke job lai pan ke jirap no blai bo blai unwan manirap iki khun persa kurim jong fi bakin syam kelenti jingkala bemot bakin syam kelenti ban syakri utrai bakin syam kelenti ban buat yo jisu bakin em kata ka jinga syap ting yo utrai ngan tuai mata jong fi kelong kami ngan pendam ngan bu jing tuai na mata jong fi ki don na prei pi kelong kapa pi kuslai jing mot pi kia jing mot pi kia man sim pi snow dio man sim kam yai be shu ka kam ka jam jong pi kam yai be shu ki kam ki jam jong pi ha ka ni ka po ngan kershan ngan bu jing tuai na mata jong pi ka baning kong la pi shem yo blai ka jing em jong pi Lalu Jisu yo ai ka jing em ka jong pi na ong i pi kini ka jing kuslah he ka do kinom yo ban wan ban kata ika ban sim jong pi ika jing mon jong pi ika jing em ka jong pi lalu Jisu do ha ka jing em jong pi a long ka pa ha ka ni ka por ngadon man ong i pi abaga kam ka jam jong pi kam yat bechu ai je kayu jisu ai ti how belai how jisu how try ai tilut baro ki kam ki jam jom ka gm ka jom pi baro na ong ipi ya duai lang bat ngani ka po ngan duai ni ta jom pi to gini duai na ta jom pi ablai jonga try jisu ko pa be jonga ya rap belai kini kilong kami ba mat ablai ki bakendo ablai ki ba syam ko try baga jing em ga jongki ko try ha pedeng ka jing kuslai jing mot ko try ya rap lem ni kilong kami badan ka jing kuslai jing mot na tau lok jongki ko try bensin umtanu lok jengki ko troy belai jenga ko pa be troy jisu an pen kurmar king ka sam jengki ko troy jisu belai jenga ki bamdan kata jinga siau tho jingmon ablai be jenga ki bamdan ablai kata jinga dai jingmon ko troy sikurem si batang ki jongki ko troy yerap lem ni kilong pa barok ko troy jisu belai jenga haleluya men kuta eki ko troy men kran eki ablai pen siau tho eki ablai jenga ni ka beginang ban syap ting me ko troy ka beginang ban syap ting me ko troy yerap eki ko troy isnailem eki ko troy siau isnailem kilong kami jo ko pa yarap lem ni kilong kami ko troy yarap lem ni ki isnoel lem ni ki ko pa bi jana man wat khamat jame ko troy e bagi man wat ka man ga jame ko troy ni ka bagi nang wat ko troy ya me ko blai jenga ha ka jingam ga jongki ko troy a blai jenga yarap ki ko jisu isnoel lem ki blai ngau isnoel lem ki ko troy oh blai jenga na do kali ka po na do ne kan ta ko troy blai jenga ko jisu be man weno kali ka jing ko slai jing mot jongki ko troy le man tau lok jongki ko pa wan ro ki ka jing dai jingmon wan ra ki ablai kata jinga siau tu jingmon sikurem ci batang ge jongki ko try ablai jonga nga duai ko try na mentagi ni kong ablai be ki bayam siau si mentagi persa kurem ge jongki ki ba siau diau na mentagi persa kurem ge jongki ki ba kuslai jingmon na mentagi persa kurem ge jongki try ki ba khia jingmon na mentagi persa kurem ge jongki ki ba kurmar jingmon na mentagi persa kurem ge jongki ablai ge duai na mentagi ke long ing ke long sam ko pa be e ba ka snam de me kan toy ke snam de me kan tap ke blai jonga men yara be ke blai men isnai ke blai men siau san ai ke ablai jonga
ngaduai ko Jisu be jonga kta ko try ki min sim ki ba kodo bakin ang ban syam ka tagalenti jonga jingkala bamut ko try bakin syam ka tagalenti ko try ban syakri me bakin syam ka tagalenti ban bot me ko try ki nang ban sngau thu ila de ko pa ban yat ban imbat me ko try ban pen poi ka gm jong ki syaka hima jemes ka jing pen em ga jome try blay jonga me try ki try me ya rap me ban sngau thu e ga jing em ga jong ki ko pa be jonga oh blay jonga men le isnele me ki ko try adwai men ta ki long pa ro kom jo ko pa ablay jonga ki ba sngau si ki ba diaw men sim ki ba khia jing mot ki perkhat ko try bam yat be shu ka kam ga jam ga jong ki yarap le me ki ko try ki nang ban it ga jing em jing ki shame ko pa yarap e ki ablay jonga ga nang wat e khamat jame warat ka bor ga jame ko try ga bagi nang ban wat e ka bor ga jame ban wat ablay ka ta jirap na me ko try yarap e ki ablay isnale me ki ka bor ga bekantang na duai ko try men yarap e ki ablay men isnai ki ablay men sngau snai me ki ko try Jisu blay jonga hagan ga jaka ga baki dan ko try men yarap e ki ka por ga bekanta men kershani ki ko blay jonga ko pa be nya duai ba men sim ko jame ko try na khata e ki ko try blay jonga ba men sim ko wan ban yarap e ga gm jang ki ko pa ban pen bet ko try ga kam ga jam ga jong ki kom jo blay nga ai ngo me ga kanta nga ngau ngo me ga por ga bekanta ko blay shi ban men sim ko ko blay shi ban Jisu ba e jonga nga ai shi me ka baram nga ai shi me ka jingo baro ko try Diang belai kene barok na mengai pa ni kene kerteng mau Jisu hala kertar ude. Amen. Amen. Yaro it try. Ngai period tuai lang batna. Dia pendam lang batna ga jing tuai. Ublai unle. Ki kam ki bahaga jamu. Haga jingem ga jongpi. Ublai ni rapi fi. Ublai kersyani fi. Namta ke buram ga jonglai. Amen.